Slem slem bha naduh mynta dang lung ka pyrthei, ki dinosaurs ki la ïaid ïa ka sla jong ka khyndew. Bad na pdeng jong kine ki jingthaw, uwei na ki mrad duriaw uba shyrkhei tam bad uba ki stad wad bniah ki la lap bad pynshisha ba u don ha ri Khasi ruh, uta u dei Mosasaurus. Dang shen ha kine ki snem ba la leit noh la lap ïa ka shyieng jong une u Mosasaurus bad ki bniat jong ki kynja shark na ka krem puri kaba don hajan ka shnong Laitsohum ha Mawsynram. Bad dang shen kane ka krem ka la ïoh ïa ka nam kum kawei na ki krem mawshyiap kaba jrong tam ha pyrthei. Da ka jingtrei shitom jong ka Meghalaya Adventurers Association ki la ngam bad pynlut por hapoh kane ka krem kumba 25 sngi kynthih. Bad ki la lah ban thew ïa ki jingjrong jong ka kumba 24.5 kilometer. Kham jrong lai shah ban ïa ka rynïeng u Mount Everest. Bad kane ka la knieh syndon ïa ka world record na ka sandstone cave kaba don ha Venezuela, ka Cueva del Saman, kaba jrong kumba 18.2 kilometer. Mynta ngin phai biang sha u Mosasaurus, bad da kaba ngi ring ïa ka jingmut jingpyrkhat sha ka Cretaceous period, lane kata ka por ba ka duriaw ka dang kiew hajrong bad taplup ïa ki riat bah bad ki them ka ri Khasi. Ha kane ka por u T-Rex u dang pyntriem ïa ka khyndew bad kumjuh u Mosasaurus pat u dei u syiem jong ka duriaw. U Mosasaurus u dei u mrad lane u kynja ñiang basha uba im ha duriaw ba u don ïa ka dur kaba syriem ïa ka tyrpud lane ka Komodo dragon. Namar u dei u mrad uba im hapoh um, kumta u don ïa ka met ka phad kaba jrong bad ha ka jaka ki kti ki kjat u don pynban da ka shnet bad u long kum u dolphin lane u shark. Ki stad wad bniah lane ki paleontologist ki ong ba une u mrad u don ïa ka jingjrong kumba 15 haduh 30 phut bad ka jingkhia kumba 8 ton. Hynrei kaba kham sngew shuh shuh ka long ba kham hadien pat ki paleontologist ki lap ïa ki shyieng kiba sah jong uwei na kine ki mrad bad ha ka jingjrong kumba 56 phut bad ki la ai kyrteng ïa u da u Tylosaurus. Kumba long ka dkar, une u Mosasaurus ruh u ju mih man la ki por sha ki sla um ban ring mynsiem. Hynrei kaba phylla pat ka long ba haba u kha khun, um donkam ban mih sharud duriaw kumba long ka dkar, hynrei u kha beit hapoh duriaw. U Mosasaurus u dei u mrad uba bam naphang ïa baroh ki dohkha ne ki jingthaw kiba im hapoh duriaw. Naduh ki ammonites, ki sharks bad kumjuh ruh ïa ki mrad kiba hera suiñ, ki pteranodons. Hynrei ka jait jingbam kaba u kham sngewtynnat eh ka long ïa ki shark. Kumta na ki jingthaw kiba im hapoh duriaw baroh, dei tang u shark ruh u nongshun uba lah ban ïatynjuh bor bad u. Hynrei um dei kum kine ki shark kiba ngi ïohi ha kane ka juk kaba mynta. Pynban u shark uba khraw jong ka mynnor uba ngi tip ïa u kum u Ginsu shark. Mynta ka Khasi Data kan pynïatynjuh bor ïa kine ki artylli ki jingthaw. U Mosasaurus sha kadiang bad u Ginsu shark sha kamon. U Mosasaurus u don ïa ka jingjrong kumba 15 haduh 30 phut bad ka jingkhia kumba 8 ton. U Ginsu shark pat u don ïa ka jingjrong kumba 15 haduh 25 phut bad ka jingkhia tang kumba 1 ton. Hynrei ka jingkhia hapoh duriaw kam dei eh ka kabu ïa u Mosasaurus. U Mosasaurus u don ïa ki bniat kiba syriem ïa ki bniat bseiñ bad ka tyngam kaba heh ha kaba u lah ban klun tylli lane ban nguid ïa ki mrad kiba u kem. U Ginsu shark pat u don ïa ki bniat kiba jrong bad kiba nep kum ka tari lane ka Ginsu knife. Bad dei na ki bniat jong u ba une u jingthaw u la ïoh ïa ka kyrteng. Lada phai biang sha u Mosasaurus, ka jingstad jong u ka long shaba palat namar u dei uba wan na ka longïing jong ki ñiang basha bad ki tyrpud. Katba u Ginsu shark pat u kham duna ha ka bor ka liang jingstad. Ka jingtlot jong u Mosasaurus ka long ba u hap ban mih man la ka por sha sla duriaw ban ring mynsiem. Hynrei u Ginsu shark pat um donkam shibun ka lyer. Mynta lada ngi kheiñ lut ïa baroh kine ki data bad na ka daw jong ka jingstad jong u Mosasaurus, ngi ngeit ba u Mosasaurus un long u nongjong. Namar ka ktien ruh ka ong ka jingstad ka long ka bor. Kumta kham hadien jong ka Cretaceous period, la ong ba da ka jinghap jong ki met bneng, ka jingbthei jong ki volcanoes, ka lyer ka la kyntiew ïa u dpei khluit sha saït bneng. Bad haba une u dpei u la hap ha khyndew, ki khlaw kiba tap ki la ing lut. Bad na kane ka daw ka jingshit ka la kiew stet bad baroh ki mrad kiba khraw bor kiba ym don ïa ka jaka rieh ki la ïap bad ingkhong lut. Hynrei tang katto katne ki sim, ki mrad rit bad ki dohkha ki la lait im da kaba rieh ha ki krem bad ki thliew dieng bad ki duriaw. Kumta ka duriaw ka la rngat bad ka la hiar arsut. Ki mrad ba khraw bor jong ka mynnor ki la duh jait noh. Hynrei kaba ki la ïehnoh shadien ka long sa tang ki shyieng ki shruh bad ka dak ha u maw. Paralok, tang katto ngin pynkut noh shuwa, ban sa ïashem biang bad phi ha kawei pat ka jingïathuhkhana. Khublei shibun.